Kahinyo Trap Youth Council hakabenta baning kong jongka naki khadat lihimat ai jengmut syaga expert committee kaban pej banyak ban penkelai ke reservation policy khat khandai spa nyo puat kala kedau bagadon kamukadma ha Supreme Court hapadeng Devender Singh bat ka State of Punjab halor ke jinglong scam kat kum ki kendon an ha ka jingphia lane ka sub classification ya ki schedule tribe bat schedule caste na kabenta ka bha yo kam bat ka 7 judges bench kala depth ngap bat penkre ban ai yak hukum bat kumta ka committee ka de apswaya karai naka Supreme Court. Habakran sikilat pathai kubor hadin ke jingwan IT ya kakot ai jingmut cha office tray kam ka expert committee haka khatsau tre ujelio arja arpsau u president KHYC u ba roy ku person ram ulaong balada karai ke Supreme Court ba jingphia schedule tribe lani schedule caste ka song nongrim kumta ki khasi jaintia ki diban yo bha sanpho percent ki garo saupho percent but lai percent ya ki wei pat ki schedule tribe Ulaong balada ke Supreme Court kam shim bakalong ka badon nong rim kumta khdai fulai percent ka bha yo kam deban ai si schedule tribe ka jella ar percent ni schedule caste but san percent ye ki wei pat KHYC kala kro ba baro ka jinglat kam haki district ka bha yo kam ka balong salansar deban penne bat kentiu khdai fulai percent ye ki schedule tribe ar percent ye schedule caste but san percent shaki wei pat haki district Kalau ong baga jingbo lang i schedule tribe at schedule caste haka 100% ka bha yo kam hi kam long ka badon nong rim. Nakaliang jong ka seng HYC CEC mta ka singi la yo wan bu ya ka jing tho kat kum ka jing kwa jong ka expert committee ba ide ban wan ban ai jingmut ki jongi bet ki ba ni kwa ban wan ra ite ki jing pun kala apo ka reservation policy jong ka jela ka jongi kumbala penbana ka sarkar ka bakla thung ni ka expert committee bat kumjur ban shim ki jing ajing mud na ki gendhon ki bapia te kumgoi ni ki seng ki betre ko ka ni ka bri new trap ngiru dila sodai ban wan ra ban ai la ki jing mud bat ka shong ka expert committee ke ba ka kan le pat ki ni jing ajing mud ki jongi te ha ka ni ki jing ai jing mud ka jongi lamba ki jing tho ngi la wan ra ba khat artli ki benta ki ka bangi ngi sngo ba ki de ban wan pandon ka jing kala ka ni ka reservation policy kumba kalong menta kabaden kong nang syapdo nakaliang no kaseng nila penpau hak expert committee bakum bakalong hi kamay gilia state reservation policy dong stem kaknai spa nyu puat kawanra ya kajing ya kata sub classification dong giong kajing phia ya ki trai muluk hakilai benta kawai ki phia yo khasi jantia kabar yo garu bat kabalai ki other tribes kumut sakiwei pat ki riulum ki basyong basa ni kejelar jumi ti kumba kalong hi menta kani ka menta ka boong ban wanra ya kata ka sub classification ha ki schedule tribe lan ya ki schedule caste kadon ka kies ka badang yat menta hang thia po Supreme Court ka badai na po Punjab ka government of Punjab ka wanra ya koi ka act ka wanra ya kata ka sub classification ha kini ki schedule caste mut ki phia ya ki schedule caste na lor bal adon schedule caste la sedang ban phia ya ki Tiap bedi begini benta kadon ke kes benta po Supreme Court hakaba ka judge ka 7 judges bench kaba nyungut ki judge of Supreme Court kila sngap ya ki mamla kila shim ya kila pelong ya ke hearing ti kila reserve ya ka judgment ya kaba hadu menta umpat don kanu karai ka penmi nakaliang jo Supreme Court ta ka bening kong du kai ka bangi ong ya ka expert committee galong ba shwa ba pin kta ya ka reservation policy jong ka jela kabawan ra ya kata classification kumang ong menta aka jingsha bang schedule tribe kamut kan David tang schedule tribe kam de ban ong ba schedule tribe khasi jantia schedule tribe karu lane ada schedule tribe tingi ong ba shwa ba pin ai ganu karai banwan ra ya kata sub classification lane ka classification jo ki tribe hidai ban apru ya kara jo Supreme Court nama nadu benai ba ar ka Supreme Court kala reserve ya ka judgment ya ka bakala banwan no haknu do kopor kai ka ba pelong ingi ban ong kumta ka di haki ahli kita Lada ke Supreme Court ke ong ba ka sorkar kala ban sub classify ya ki tribe kumut ban penyaper ya ki tribe ka jingdawa ka jongi kalong ba kalong ba de ban wanra 100% ka reservation ya ki khasi jantia 100% yu garu lai percent ya ki ada tribe r percent ya ki SC but 10% 100% pat kan de ka reservation ka unreserved category kumut ya ki wei pat ki jai country hendrai lada pat ka Supreme Court Kaong ba kasorka kala ban wanra ya ka sub classification. Komut ba fidang la ban divide ya ki tribe. No, phila ban divide ya ki tribe dan phila ban divide ya ki tribe dan ya fimla ban divide tribe ka jingdawa ka jongi kalong ba dei ban dan ka combine reservation ya ki tribal ki badan ko ka chala. Bat kat kum ka jingkhen ka jongi lada 100% yang bangin ayo khasi jantia 100% yung garu but 9% yung other tribes
kajing dawa ka jong yu kalong ba ka total reservation lane ka combined reservation jong ki tribe ki badon ha ni ka jala ka jong yu ka de bandai khandai pulai percent but khandai pulai percent ki total ki tribe schedule tribe 8% ki SC but 1% pat kandai ka reserve ki unreserved category kata ka jing dawa ka baningkong ka bana ka liang jong seng ngilabu lane ngila ajing mut ha ka expert committee but hak baidai bat ka district level post ngilai i bah ka reservation policy kumba kalong menta ki ong ba ka district level post ka combined reservation ka di bandai prapo percent yaki hapo khasi jante hills prapo percent yaki khasi jantia hapo garu hills prapo percent yaki garu lada omdon ba apply khasi hapo garu bat shaniru lada omdon ba apply garu hapo khasi hills re kajing mun kajing ong jongi pa handi kalong ba pi lada ngilayo lada ka supreme court ka ong ba Pimla ban classify, ban sub classify, kemudian pimla ban pihak iki tribal community akan jelang. Kaumut kajing dawa kajongi kene bendon kendai pulai persen ka combined reservation. Teh hak jaka prapo persen, mentala haki district level pusu kadai banwan no kendai pulai persen, 8% UST, but 1% kendai yaki unreserved category. Kata mereka ba'a di kabalai ka kajing dawa kajongi lani kajing ai jingmut kajongi ka kalian jong seng kalong ba Pindapet ya kan reservation policy gubernur menta. Ki ong 100% u khasi jantia, 100% u garu, 100% ada trades, and 100% ya u unreserved category. But hakani ke 100% yang u ada scheduled trade. Lakan thup lang ru ya u scheduled caste. Ka ong 100% for other scheduled trades and scheduled caste of the state of Meghalaya. Kumut ba ya ki scheduled caste ru lakan thup lang hakani ka 100%. Tekani ke jingle lani ka jingbu jong ka reservation policy kumba kalong menta ban kan thup lang nu scheduled caste but other scheduled trades. Kalong ke ka ba ngim so ya ha. Ladai ban piak no shaki arbanta. Umut balai persen undai other scheduled trades jong ka jela ka jongi but 8% undai bandai jong ka scheduled caste. Kata ka jing ai jingmut ka jongi habai dei bat ka 5% ka ba ay ki ada scheduled trade but ada scheduled caste ba jela kabasa ba jing ajing mut na kaliang do baseng kalong ba la fipet ya ka reservation policy ko mentar pinyo iba ka reservation policy ko ong ba ya gitu ki casual workers gitu ki contractual workers nangta gitu ki post bom permanent ka sarkar ka ong ba ka reservation policy kanom terkam kata ka ring policy ko mentar re da kajing mut bat kajing sno ka jong ipat kalong tani ba lada don kanu kam la kalong contractual la kalong temporary la kalong non permanent dai lada kajing pentri kam yang tau beri ka dai lai post ngi seneng bat kadon ka kendon ka boong bala banang penjelan la ne ban renew piang ya kata kajing trikam ka jong u kita ki mo ki tanak trikam ki repair jong jala lada pipet menta ki khot contractual nam ta sau post ngi sau san ngi bat hadin ngatu pat ki ai ti ki khot banang renew ka contract ka jong ki ban extend da ki post na Hindi tang sisnam arsnam ri kita ni beri ba renew sa yang tu kasau sansi ke jong ki de ki post nam tinggi ngismo bala da sarkar ka sotu ba kata ka kam ka ba ai triyo to bri kan kam drong lane kan kam jalan ya kalai post ni ba don kami u banang renew na ka post apa ngismo ba ka reservation policy ka de bantri kam hukum kita ki bentar kata ka de ka ba sa kabasan ka jing mut ka jongi ya ka expert committee kalong bala de pipet ya ka reservation policy kumba kalong menta ki ong ba ya ki post ki belong scientific service but scientific post omla banbu reservation andre ha ka reservation policy baro ka wepan om shim la tho kamut ayu kata scientific service om shim la tho kamut ayu kata ka scientific post te ka jing mut ka jongi ya ka expert committee kalong ba ha ka ni ka reservation policy ka bathma dadlong ba ka expert committee ka jing mut ka sorka kadai banda batai syai ka mut ayu scientific service mut ayu scientific post but kadai ru banda batai syai ki ba kum kinu ki jatkam ki ba ha ba kata ka scientific service but scientific post knang ba kanom long kulmar But nama haduk mentala da village ban keli ki don ki buang baka kam doktor ka de scientific service la ne ka scientific post ndai la de village haba tap kam mo ka ki kam khot ka government ri kiat kat kum ko policy ki don pat ki wi jat kam ro tinging sngo ba khnang ban laj ka ni jing kulma ya kani ka jing buat scientific service scientific post ka expert committee ka de ban ha jing buat ka sarkar ba ka de ban de don ka clear cut definition la ne ka jing batai ba ka de ban don ru ya ka list jong kita jat kam ki bahab ko ka scientific service dan scientific post kajing ajing mut nak kaliang dong masing kalong ba idon iwi ibentai bong ong balada ja ba mentau snam ya thep kam
la da don kanu nu kategori shumno khasi ki candidate na khasi jantia kim la ban fill up iki post kuma 100% lani ugaru umla ban fill up iki post kuma 100% mentau snam ya kita ki post ki baduna on ra no syaki syakasnam ka banwan bat la da umla kata kasnam ka banwan ru on ra biang sa shisnam komot arsnam ki ailan tingi ngismo ban ong ba kani ke jingle kan long kam ya ha banda kalian no kaseng gi ong ba ya ini bentai ba ong ban carry forward ya ka recruitment to the subsequent years dai ban penduk no komot balada omla ban thap naki beriau lani ke candidate ki beri khasi jentia ban pendap syaka garu lani lada omla ban thap niki garu dai ban pendap no da ki khasi jentia bit ki ada traits kumengi ong ne 93% lani ngi shimlang ya kata pat bro khat dai ban based on merit ngimla ban ong la ban yo garu la ban yo ada traits la ban yo jongiru based on merits mremde ban aba myo ban thap man taus nam ngi ha ban ab hadu next year lani hadu weeks nam katar bade we naki jing ai jing mut ka jongi nakaseng ka jing ong jongi ka ba praru ka ba nyo ka de nam ka policy la da fipet menta ki ong bade ban don ka special recruitment only for selection of candidate from underrepresented group. Kaumut ba syubuno mentaus nam la khot application saupo percent saupo 3 post kasi saupo 3 post garu. Telada omla ban tap ya post yang garu la ne post kasi hakani ka snam ka banwan on don ka special recruitment. Lani hadian arsnam kan don ka special recruitment take nam ta ka tu kajat benri. Mutang nam ta ka tu percentage. Singing so ba kani kami ha ya kani ka provision lani kani kan don ka badon haka policy dai ban penduk no. Kabapra ka jing ai jing mut jongi na ka seng ka long ba ka sarkar ka haka policy ka don buong ba ka reservation haki post ki bade ki public undertakings but ki government aided institution la da fipet ki public undertakings ki company ki fair jong sarkar nang ta ki school ki ba sarkar ka yarap keleng jaka ya kata ka reservation dai ban penne ba ndrei ka dai pat ban long la da kumanga ong menne la da kawan ka combined reservation ka dai ban wan ba khandai pulai percent ya ki schedule tribe jong kajala ka jongi 8% iki SC bat kumju ru 1% iki unreserved category ka bakhandai na ka jing ai jingmot jong ka seng ka baidei baka reservation policy ka jing sha kari khatar kalong ba lada fipet ya ka reservation policy kum ba kalong manta ka deitang ka resolution kampat dei ka an ka jing ai jingmot ka jongi ya ka expert committee kalong ba ka expert committee ka dei ban recommend sa sarkar bakam di ban syu pelong sa tang kata resolution jo sarkar rela da ka kwa banwan ra ya ka policy ka batmai lane kata ka job reservation policy kadai banwan ra da ka an kaumut baya kata ka an de banwan ra apo ing dor bar tauan bat ai ba ka ing dor bar tauan kan kren kan yang beli jengmut bat kan pas da ka an khnam bakan kham khlan nama kum ba kalong mentahi kadang de tang ka resolution lane kata ka office memorandum jong ka department lane jong ka sarkar kam khlan kum ba kalong ka an de kata ka ri we na ki jingwa jongi ya ka ni expert committee bakan le but kani ka we ka ba khandai ka jing ajing mo jong ka seng kalong ba kami ha jing sha ba ka reservation policy ndri ka bangi ngi yo i kalong ba kani ka reservation policy ka jongi kala shukhle jakhtung shaba pala job reservation ya ki kamru da kani ka reservation let tap admission ha ki school la ne ki jakaban puli khamtam e ki higher study su pendon kambe da kani ka job reservation te artli ki jing ajing mo ki bangi ngi la ya ka sarkar kalong ba ha ka baidei ba ki post nong hikai namar kumba kalong menta ki bun ba ki school de ki hajar tali ki school ki ba sarkar kalong trial dari ka penyak daladi kita ki government institutions ndre ki donru ki school ki ba sarkar kaya rap ki deficit ki ad hoc ki government aided tinging sngo ba ki don ki wi ki jela jong ka negeri ke jongi la da fipet ya ka Andhra Pradesh ka wanra da ka an ba kan don la ka jong ka teacher cadre ba ki om kamut ka cadre jong ki noi kai tingi rungi kwa khamtam be ki balit puli shabar jong ka jala hapok ka government quota ngi i ba ka sarkar jala ka pendon kambe da kani ka job reservation policy ndai hai ru ka job reservation policy ka khlam kren ban ong ba ban yo admission lani ban lit puli ya ki jing puli ki ba fair ki lain ba fair on pentri kam da ka job reservation policy tingi ngi smo ba ngin ajing mut ya ka expert committee ba ka dai ban ong ya ka sarkar ban ajing bot ya ka sarkar bala dei ban wanra no da ka an ka belong separate ka belong da ka weipat khnang ba ya kata ka an on la ban wanra apo assembly bat ya ka reservation ya kitu ki khna ki bele puli shabar ha khamtam be da ki government quota ka reservation ku mangi ong hi ka jing ajing bot ka jongi ka dei ban dei khnai pulai percent ka combined reservation nam ta ki ST 8% nam ta ki SC bat 100% na ka benta
ki unreserved category. But ka bakhadu ka jing ajing mut ka jongi ka long ba kani ka reservation ku makalong manta ka pelilan tiru ya ki ST kham tam ya ki bade na ka wi ka jala banwan shim ya ka reservation jong ki ST ki badan ha kani ka jala ka jongi tengi ngiso banda ngi ajing mut ya ka expert committee ba ya kata kendon ka basya yo ST na ka wi ka jala ku makalong manta ha ki snam ki belawan la da fipet ya reservation policy ko ong ba mo ki garu ki basa ha ki we ki jala ki betep ya ka culture la ne kriti dustur jong garu na kani ki jala ka jongi la ki perlo garu ki jongi na po garu hills kim la bantep la ne kim long qualify la sha yu brio na baru ba unwan bantep la ne banyo ya ka post jong tu perlo garu jongi bede no po garu hills tingi sngo ba kani ka condition la ne ka provision kam dei bandan ha ka reservation policy ko tmai ba ta kadang wi ong ba ya kani ka basya ya ki bri ki bana bar ki ST wat lalong khasiru la dau khasi jongi udu ST ubashong chapo Assam ubashong chapo Manipur umlak banwan claim ba banyo yak hok jong khasi la nu ST ubade na kani jala ka jongi tenging so ba kum ka kandon umdai bandan hak reservation policy ti kita kiri gijing ai jengmut jong seng ki khat artli Habatin pej bahaki ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangi bam dunaki eki batte kamet namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya